Khubor ka Pyrthei TV. Hagala asngi ublay kaseng hitu kalayat procession nadu ka parking kabadan marprasha ya ka State Bank of India ha khandailat terter kalayat lingba ka yau khandailat hadu bandapoi ha Sardar Police Station nambar ba kinong yalam jong ka seng kila syakot hajir haki pulit nambar ba ki pendan kam ban phong daki uniform janyong andala dat ban keren berki pulit kaseng hitu kalami na thanat ba kalayat denti na kani ka juk ka jaka na pedeng ka yau khandailat berkila temu malai berat plakat ha sekretarian Hendrai andala poi hakmat jong ka DC office ki pulit kila khang lenti yaki tang hadien katu ka ni minute kalami ka jinga pen ibor hakaba ki pulit kila haban siat daki tiagas bat pinpra yaki bat kila kruwit ru daki lathi ban pinpra yaki ki pulit kila kawang tiagas hapo dukan sha dukan ja basyong di bam ki kenthai Kimar bam kila do ailun berkila hoj hamadan berkini kilong kemi kila yam pangnun namar ba ka bam jongki baro kala set ailun hakami singi ublay ladon uwe nong tu ubalale ben prong tu hakawi ka quarter ka basa kinong tray factory ha yam block 6 unong tu ubala sab la span yala di bar ubala pong dak riam shipai ula penting ya ka trayeng dak ka pistol kam hadien ki brio ki ba hakate ka jaka kila mi ban kthong ya u Ula persang ban pet kerat no dah ke bakan thi nak kenro. Hendak kecat jong u kelak kedia bat omla ban pet shoe. Kumta ki beri ki basa hak ketika jaka kila bom kila tiit ya u bat kila pom dah kawai. Hado ba unda tiak krop haju. Kam hadien ki pulit kila wan ban shimti ya u bat la penkit ya u sha civil hospital Shillong. Kementeri ka koi ka kia jong ka sarkar Jylla ka Dr. Pyrthei kala pediang ya ka jing a jingmut jong ka Voice of the People's Party ban penbait ya ki jing ko haka baha puli Dr. jong ka ni ka Jylla bala penmi dangshen da ka tanat ka koi ka kia jong ka sarkar Jylla UMLA jong ka Voice of the People's Party na Maulai constituency uba Bright Starwell Marbanyang haka jing kren bekila Pyrthei Khubor haka Southrik jong upanai Nailur arhajar arpulai lai thu Baka Dr. Pyrthei kala pediang ya ka jing a jingmut jong ka parti berka parti ka khmi lenti basyan ka sarkar ka sapen bet no ya kini ka jing bakla da ka bapen mi da ka waipat ka jing pen bana Menteri rong baru kari India Narendra Modi ulaong baswa baka India kan yo rakhe ya ka jing lai lut ka bashis pa snam ka India kan sadai kari ka bala biang lut na dong shadong Umodi ulaong baka India kanam ailat yikikam bamsam ni banwanra ya kanu ka jingap her jat benriu Umodi ula kamru ba ki wei perkiri ka Pyrthei menta ki phai khmat shakari India bakan dei kanong yalam jongki Sangut ki khna school jongka JNV William Nagar kila shabe school hadin balalap bakla leben barkila shopen mensaw ya wei khna class 10 hado bondapoi hospital Kani gajingja kala pau Pyrthei haka life way trik jong benai Nailur hadien baki bahaying kala ujor shiki bor penyat school ukna class 10 mentau bala mensaw deina kada ko jing sha sho bat shadan hagi khna class 11 ki bale ragging yu ki bor penyat school kila be school ki sangut khna he ki barang ti ban sho yau te khna ki pulit ka Jylla Meghalaya kila yo ban kem ya way usnar khai drugs bat kila yo ban kurup yo drugs wa shongdor hadu khatsan klur tingka Ki pulit kila pentip bakila yo ban kem yo te ubrio na East Jante his district barkila yo ban kurub hadu shipau 0.100 kilo u crystal met tablet Hakasi sa jan kila yo ban kem ru ya samut ki brio ki brankti haka kam khai drugs ban naki la yo ban kurub yo drugs heroin wa shongdor 100 klor tingka La subaru ba kini ki drugs ki dik balawanra na Myanmar Ka anti-narcotic cell jong ka Goa kila kem yo DJ ubana Italy bar kumjuru yo palok jong u bala kenno bakila yo ban kurup yo drugs uba san paulak tengka na u Kipuli kila kem yo Michael Lawrence bar yo palok jong u Neil Walter bar kila yo ban kurup san program u drugs U Lawrence udai ubajutep kum u DJ Bobblehead udai u DJ ubajutem haka night club have guitar Menteri Rambak Rajasthan wa Ashok Gehlot ulapan pau ya ka jingbam sngau yahab halo ka jingthmu jong ka sarkar India ban pelong ya ka one country one election nani ka wei ka election wa Ashok ulaong baka sarkar kala dei ban yaslok lang bat kilyang persyaru halor kani ka benta
Ashok ulakan thoru ya ka sarkar India da ka baong baka sarkar ka luti da ka penhe ya ka khajna jong ka petrol ba ka diesel henre ita ki khajna kimshim na poi bhalang sha ka sarkar Jylla. Menteri rong ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ulakam bakinong ya lambat kirkhot jong ka seng Congress ha Assam kire ki briu jong u bat man ka janmi ki juwan ban pentip sha u yaki kam jong ka Congress. Himanta ong badai tangkilat pasai Khubor ki ba penkam yaki kum kinong ya lam jong ka seng Congress. Henry ha ka jing shisha kide ki briu jong u. Wat ka Congress ru mentau ong baka ya rob ha yaki kam jong ka sarkar BJP barkin ai ru ya ka jing kershan ka barat ba ya ka BJP ha ka election ka banwan. Kawai kalong kami ka bana ka Jylla Karnataka ka balatip kerteng kum ka Madhuri kala bathat jubor ya ka jing im jong ka bat shwa bakan le ya ka ni kala ring video ya la di bat kala ong baka daw baka bathat jubor ya la ka jong ka jing im ka dei namar ka jing shakren tokmen ha ki pulin. Kala keno bakala lej ban bu jing ujor shaki pulit halo ki kampi sa tingka. Henry ki pulit kila be ya kana thanan. Shwa ban penkut ya ka video kala ong bakan yo ya ka jing bishar ka bahong. De satang hadin ka jing yam jongka. President jong ka United States of America Joe Biden ulapen pau ya ka jing ngau diaw namar ba President jong ka China Xi Jinping ula ban numwan ban shimenta ha ka jing alang jong ka G20 ka ban long ha India. Kajingalang jong ka G20 kaban long hanong ba Delhi kan sedang naduk ka pratrik mentau benai. Kamen shwa Xi Jinping la pentikna ba unwan syakani kajingalang kaban long ha India. Henry hadien bakila mi kajingken tho halor kamap kabarang thmai jong ka China ula ban pepno. Menteri rong ba adu ka United Kingdom Rishi Sunak ukwa ban penstent no ya kajingate kular na kabenta kajingyat ben jong ka khayi ka pateng hapdeng ka UK bat ka India. Rishi Sunak ukwa banyakran bahai yakani badu menteri rong badu kari India Narendra Modi ha kajingalang jong ka G20 kabanlong ha Delhi. Kajingalang jong ka G20 kabanlong hanong ba Delhi kadairu kajingalang ka baka samoy trekam ka India kum ka president jong kan ka kanhun kan kutno. Athaw yakani kanhun house nam 6000 khandai spa khandai ha kapor bakiri ki badan hadaw ba Asia kidan hapadeng ka jingduk ka jingkerdu. Ka G20 ka juya samlang ya ka kam president hapdeng ki arpau tili kiri ki badan hakani ka kanhun bat menta ka de ka India ka babat kum ka president henry ka jinglong president jong ka India kan kutno mentausnem ka China ka lakentu ya ka India ba ka de ban long jai bat kam de ban le shongshin bat kani ka jingkran jong ka China ka de hadien ba ka India kelas dang man pen I ya ka jing bitar jong ka hadien ba ka China ka la pen mi ya ka map bathmai jong ka kabapen I baka Arunachal Pradesh bat ka Aksai Chinru kide kichaka jong ka China. Hadien bakilami bun kijingken tho laong bau President jong ka China Xi Jinping ula banam le yashimenta ha ka jingalang jong ka G20 ka banlong ha India. Kiladan nakispa angot ki bala mensaw ha ka jingapen ibor ka balami hapdeng kinong ki jong ka Adrian bat ki pulit ka Israel hanong ba Tel Aviv. Kajingeki kalami hapdeng kinong kershan jong ka sarkar Adrian baka kanhun ka ba persya ban pelong ya ka tambasa da ka Adrian embassy. Henry hadien ka jingwan tuklar jong ki pulen kalami penban ka jinga pen ibor hapdeng ki Adrian ber ki pulen. Ka Google kadap arpusan senen menta kasngi. Ya ka Google lalap haka saltri jong Nailur 6000 khandai spa khandai pupra da kinong America ulari page bat usaji brin haka por bakidang penkre ban pendep ya ka PhD ha Stanford University ha California. Ka Google kediga company menta ya ka bala tip rukum ka alphabet bala penya da undong India usandar pechai. Upichai labat kum CEO jong ka Google naduka arpusaltri urisau arhajar khatsan bat haka laitrik uno opera arhajar khatkhandai ulabat ro kum CEO jong ka alphabet. Dakilang ngot kinong hikai ha South Korea kilami sya surok manyat pat ba kum kadak kajingaki namar ba ka jurbha kajing bathat jubor ki para nong hikai yala ka jong ka jingim. Kinong hikai kilai shim shuti na ki school jongki khnam kin yo banyale shimenta ha ka te karali. Kidan padru ki school ki bala ai shuti khnang babaro kinong hikai kinyo banya don bentalang. Kinong hikai kiladawa na ka sarkar ban penbet thamai ya ka Child Welfare Act namar ba ka te ka an kalate shaba palat ya kinong hikai. Kumba saw sangot ki brio kila mensaw bada ki hajar ngot menta ki shongdum klem boarding namar ka jingsha kruwit ha ka typhoon haikoi ha Taiwan.
Kiladan hadu nyau hajar shispa khat langut ki brio na ki khat wai teli kisor ki bala shapin kendria no na ka jaka sa jongki. Lapan sange no iki arspa sa phulio tedi ki lingsun hakasngi umblei. Tikitu kilang ki khubor hakimat kimat natasngi. Khublei.